Sarojini Damodaran Foundation kapentepad ba baklas dang ya ka jingkendung kerteng ki Samla na po ka Jylla Meghalaya ki Pule haka class 11 ki badai na ki longyeng bedung na ka benta man high scholarship kino ki basyajin kinyo ru ya ka training kum ka soft skill training mentoring ban ki jingira haka bedai pat ka kamram na ka benta ka lawai career counseling nakabenta ban kentiu ya karoi kapar jongki haka puli puthi bat ka kamai ka ji